ka district magistrate ka Ribhoi district Nongpo kala penjari da ka jingpakhang yai kali he lengba ka kandon shispa sau phosau CRPC na ka jingking dwark suit ne ka Bailey Bridge wa Umiam Ribhoi district jong ka Shillong bypass nadu ka khat pratarik ujelew hadu ka arflai tarik ujelew hadien ba ka te ka jingking lashem bakala don ka jing sator habaro shilenter jongka Habau Ribhoi News ulapoi batwat jingtip halor katega jingking lashem baka jing sator jong katega jingking kalalong shaba palat hagaba kilentang ki basyang halor jong katega jingking bon ba teli kilakhain nekria bat peithliu lun kane ka jing sator jong katega jingking kala pelong iki bor Sinshar district ban penjari daga bakhang yai trok ki baket mar nalor katega jingking Henry naka benta gitu ki trok ki baket tang hapo ka shipho metric ton kila ban yait lengba ka jingking dobilat ka bladon lupa bat lakhang pat bakimbit satya ban kit palat put ne palat ya ka shipho metric ton